te hekni ka bor na ka liang ga jonga aga kerteng ga jong ka Voice of the People Party ashim hekni ka kabu banai khublei kerpang ya ki paipa hakari krede kajni ki balemi renti ha kasni tabot kalong election sha ka parliament haga bagi paipa naru dangster kremi siki jaga tabot ban pen kam ya khok ka jungki haga banjit ya u dukhot shagaying dobar thawan parliament but ngimla banlen bakani election MP hakani kinti ka pamenta kalong shisha kata ka election ko shirhem agaba klengari ila yo yung jingtip baki paiba kilometer di tanagalyang ka junga ko president ka Voice of the People Party narai khublei karpang ya paro ki paiba ki brami renti shagani ka jingji thmai ya u khot jongka parliament bat kumju khamta me ye ki nongkarshan ki be de joka party ke ju era kitbok ru iki bakin yo ye ka met ka phat ka kot ke bakya barha ke ju ko por manai min sim begin our community ya uso ubabha ubangin yo man priang haka sautrik jong juliu haka si haka ba anyo ya keyboard ki jongi tikani kalong ka jing ai khublei ka ba mi na ka dono ka jing ko kinongram jo ka party but ngadap ka jing kermen ka scam pa ka sautrik kung kinong ka shang jo ka party nyanyo ban yekemen balan aingo ru play bala don ringkat haka jinga linti ka jinga kum party coalition